lengba dengan jing Pynbna Pynbna ki Nongialam Shnong Shnong Quinine Nongladew hari Bhoi district ki Pynti Pynbna baga Dorbar Shnong kan Pynlong ya ke Dorbar Pyllun ka ba Shisnem ha ka arpo hendril terik unaitung arjar arpsan ka ba on sedang nadu khubor prab jemen step haying Dorbar jong ka Shnong ki Nonggialam Shnong gila kentu ya baro ki Pynbna nong Shnong pat kumjuru kita ki badan jaka hapo purusam jong ka Shnong Quinine Nongladew bakin yemi renti badru ban poi biang por bat kumjuru ban penpoi yau senyang ba Shisnem nak banta ki jingtip ki ba company asyushu sngewbha ban phun ha ki number jong Nonggialam Shnong ya kena jing Pynbna Pynbna lapha dauba bhastar lengdo ubri orang ba Shnong barwa Joseph Sengkli ubri secretary Shnong jong ka Shnong Quinine Nongladew hari Bhoi district pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing khawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shangi ngin pele mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi nemenmin pranyo lai ariwei sau iwei Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Bhoi District baju pelong Shisien Shisien Quality Flower Higher Secondary School Maubri abkhot kawes sngewbha ban admission ye pi baro ki knaret bat ki balarung baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music bat theory bat practical hakani music school pinsayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar onyx solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum bat violin kani music school ki pelong ro street performance bat ki music concert amal lo Shisnem kum kadak ban ailar ki khna ki bapulia kani music school bakin bynta kiran san ban peni ki sap ki phong ki bagidon ipriang songphai pi baro ki bakloi ban pulie agani music school ban tep khambania songpha ban phone agini number publish bun